Ka District Selection Committee is Khasi Hills District kalapan mi ya ka result jong ka typing speed jong ka post LDA kam typist balapan long haka khatn reu bat khatn nyau tarik Disember arjar arpusaw. Te kini ki roll number harum kidai ki balapas ya ka typing speed test bat mentah ki lay orung sya ka next stage jong ka recruitment process. Te sampai jaka ni ke video du ka bakut ngan sabatai katakan next stage jong ka recruitment process. Ka next stage jong ka recruitment process kedai ka local language test. Te hang nekin penlong exam ya ka local language kemudian ta ka is Khasi Hills kedai ka ketin Khasi. Te pidai ban kan mau bahakan ka exam kin nom ai ya pi da ka multiple choice kemudian da ka tu ka basujit handrai kin penlong da ka descriptive paper te kemudian ai ki jingkeli bat ki jubab ki bajrong. Te ka total mark kalong san pau marks te ban pas ya ka test pinha ban score la kumno lai pusan persen na ka total marks. Te hadin bapila pas ya ka exam pat kin sakot ya pi ban le ka personal interview tang ki bapas kin yo ban le ka interview. Te na kapenta ka tarik exam pat ngau bahasa check ya ka website jong ka District Selection Committee is Khasi Hills District na kapor sya kapor.